Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ha ka miet sngi Thohdieng, ka 16 tarik Jylliew 2023, kawei ka dukan kaba don ha parking lot ha Stand Bhoi ka la pluh. Kane ka dei ka dukan die symbai jhur, ne ka symbai kba ïa ki nongrep. Kane ka dei ka dukan jong u Phira Marak. Ka jingjulor ka la kot da ki phew lak tyngka. La suba ba ka jingpluh ka dukan ka dei na ka jingthut ka bording elektrik. Ki kali pynlip ding ne ki fire brigade ki la wan poi marmar sha kane ka jaka. Bad long. Tu shu jied ei, tu kat ba ïoh ei. Peit la bun haduh. Kane shane lang kaba bun. Katai kaba bun. Katai. Tong. Kine ba nang. Te kitai sitai ba la duh lut. Sana ka aku.